dan Rio Lanod. Ka FIFA kelas dang ye ki kam ki jamban ujor persai ki rang ye kai football jong Argentina na ka daw jong ki jingle klem akor ke jong ki jingle kai quarter final persai ke Netherlands ka senjuk penyat football kala pen pau ba kala don ke jing thut ba ke jing duna ka babon ha ka bay day ba ke jing keno persai jong kai ya ka senjuk penyat football jong keri Argentina ulan len Messi ula long we na pedang ka thop jong ki khat nyongut ki no ye kai ba ki khot no trai kam ki blasha ai kat rong stem lani ki ye lukat ha ka po bedang ya chaprang ka jing kai bat kum juru ondala wai no ka jing kai lajar kataru ka FIFA kampat simpen pau pat ya kanung ka por ha ka bay day bat ka rai jong kai ya ka ba on pen pau per thai shwa ka jing kai ban sawan jong ka ni ka ken hun ha ka ni ka limpung ye kai World Cup puman chupen ken mau ka Argentina kan saya ai rang persha ka Croatia ka semi final ka khat South Africa unopra